Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO Shillong City, ha ka jingïalam u samla Allen Lyngdoh Nongpiur, Publicity Secretary, ha ka step jong ka 30 tarik u Naitung 2025, ka la ïoh ban bat katto katne ki bar jylla kiba wan na Silchar, ha pyrshah ka Civil Hospital Shillong. Kine ki bar jylla kim don ïa ki kot ki sla kiba biang bad kumta ka la pynphai dien noh ïa ki. Ka HITO ka la maham ruh ba ïa kino kino ki briew kiba khot bylla ïa ki sha ka jylla ruh ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla. क्यों नहीं बनाया? तुम काम करने आया ना? Labour licence compulsory, तुमको मालूम नहीं? और अभी तुम तेरा जो तुमको बुलाया, वो तेरा ठेकेदार को यहाँ में बुलाओ। और सुन, और सुन, खाली माथा मारी लाओ। तुम लोग का कहाँ labour licence? तुम लोग का लेबर लाइसेंस है भैया, उसको पास। कहाँ में? कहाँ में? कौन भैया? बनाया थे। कौन बनाया ना? उसका नाम क्या है? भैया का नाम क्या है? ठेकेदार, ठेकेदार का नाम क्या है? हाँ? बुलाओ जन इसको। फोन करो, बुलाओ, अभी बुलाओ। अगर कुछ काम करना है ना, तो labour licence compulsory है। वापस भेज दे उनको अभी गुवाहाटी। हाँ, सरकार भेज दे उनको फिर से। हाँ, बना के फिर से आओ। हाँ। Ka HITO Shillong City mynta ka sngi ngi ïoh bat ki khar Bangla, ki khar Siliguri. Te ngi la pyntip sha ki bor kiba peit. Te ngi kyrpad ki infiltration gate, ki check post kiba rung ba mih ba kin shim khia ïa kane. Namar tang khyndiat por kiba la leit ngi dang ïohi ki bun ki jingjia kiei kiei kiba i shyrkhei kiba i ma ne state jong ngi. Da ka jingshim kabu jong kine ki bar jylla kiba rung laitlan na state jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngin nang ïai trei nangne shakhmat, ngin nang ïai peit thuh, ngin nang ïai bud dien bad step bad miet. Te hadien lada ngi nang lap biang te ngin da ka liang jong ngi ka seng ngin pynphai beit kine bad ngi kyrpad ïa ka sorkar bad ka department kaba dei khmih ba kan shim khia, ba kan ym kheiñ sting namar ba kan lait da ka jingshong syier jong ka state. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi da ka office jong Commissionerate of Food Safety, Shillong, Meghalaya.